Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jing pentre ya kasurok nong ston rambrai lai kumban sedap no bat kani ka penong shisha ka jing suk ka yat ka yeng jong ki palba ka tikathan hak bada ki babun snam menta kilamat ki jing namar ka jing bom yo ya kasurok ka babah haba keren halor ka ni kasurok uwe na ki rang ba jong ka thain rambrai uba iskarla nong sit ula ong ngapun pau ka jing snok men bani i ba ka sarkar jala kala phai khmat ya ka roi ka par hak thain rambrai bat kumalong menta la i ba ka surok na nong ston rambrai sakumban dap no Henry kebakham smusi khandiat kalong bagidang don ki benta halau di ba bakadon ke jing tuko hakayat kayang jong ipat ba namar umpat la ban pendap kat kum balamang hakapor ka babiang bat haduk menta umpat ithu ithau bat kani kal pen so asat de kipat ba hakayat kayang uba nong set ula ong ru ba ka sarkar kala de ban phai khmat ban le no kham kloi ka phase 2 namar la dadon tang kani ka phase 1 ka syukut tanga klau kamshim la penyeso hangnu ru Nakalian ke jonga adap dak sukmen ka bakrau banyu i ba ka sarkar meklia kal pai khmat ya ka i ke roi ka par ka dong pan ramrai kumbalong menta ni i ba ka surok la ban samandep na nong son juru ramrai lei ka ba don ka jing susi net kolong padun ka benta ka bahang sia hamarum lawi ba net ba ka long ka jing bentko ya ka ya ke jang ka ba mak melapan dep katkum ba lamang hakapor ko babiang le du menta i chu ithau kalain da kumui asin da kumui da kawi sin da kumui kalapen sosat iki ba hakaya kejang pasak bar klong lakum kuno ka sarkar ka diban phai khmat banne da kam kloi phase 2 namala da don ta ka phase 1 ka chukut tang klau kam don kam connection mang noro Kemudian nakalian jonga kum noilam kum ki dorong ba jang kada tan ikan tu sarkar bahkan soma ban ne nokloi phase 2 ban penpeino kat kum bade hok ka national way ban connection face asam kang bahkan nong kecil kabit kabiang el pega hibar koi haram rai tetep ba naduki post nem ki munsha lasu ino isra lasu le klep dia karam rai ngem don Wilong klau wilong sra haman lagi jaka jongka dongka tan caram rai. Lading pai sekaliang jongka area modo umyong ro umdon surok. Ipai sekaliang kenrin ro umdon surok. Ipai se area mau khiap ro umdon surok. Ipai se area dom sok son umdon surok. Area mau mulu ro umdon surok mau podumba ro umdon surok. Ya baro kiliang. Te nakaliang jonga sobon ong. Baro ka sarkar kan pit mat lem ni kinorom rai. Don kam ban don no kawai ka subdivision umno ban pha ik proposal ban yo ik surok kisno mo per jong ka dengan matai